Ka por kala biang begin stang no ya kani ke seng an por ke jingria seng revival Sunday yang kesem arpo arpun riu ngi biang somhai pilang baro ki perungek ki bedon han ke por bat biang somharu ya pastor Rishan borlang dekar iban shim ya kebanta bani sam kubor keting jomlei badru kerpang apriang sobhaya i pastor Reverend Bibi Lamin iban shim ya kebanta bani sam kubor keting jomlei hak jing seng ke basin te keno syarai baro jong ke balang hang ni kedekot komiti balang ke bermengai kat ke balak bani don ngai kublai pi baro keteng tribe nom prim jing Jesus Christ ngai kublai ro an ngapriang somharu ya kbai pat ki perlok ki perjor ki perbangai ki bayas nok tilang bat ngi lang bag YouTube channel jong ka balang ublein ker kui piru happy bi la man ya sanglang man ya snok lang tilang ma kham tam man yo sngo man cha skor ya ka khubor di Bible ke bangidon lang ba jong ni ke sngi te por ka program galong kumni ban yalam ji seng tuan olamari noilam jerwai Mr. H Wajri organis Karin nongrum Mrs. Karin nongrum nong please nang badwai Mr. HB Pasa in lom ji aingo de dom ji aingo in yo ban penkentang ji aingo dai tuan ai barlang man sweat in yo ru yo jingwai kerpang lang bagnya seng khana i nong kren hak nega por menta kalong i pastor Rishan borlang khar in sayo jing dua lang baka jing khu punwai dan ngapor habas dang jing ngapor ngis dang jing duai ban pen kentang yel di hakikti jong blai tengin duai ko kpa jongi baha beneng ni aingu ime ko kenrat merangis nei ban penyo pat hangin kapor ke bakodor kapor ke bakhuj kapor ke bakentang kemangila bandon hakaying kejong me ablay ngila ban syakri ban mane me leng ba jong kana kapor habas dang kumne kenrat ngipai shime ablay ngiduai istai ban long merkat bat ngia try ban kentang ngidonut kimen sim jongi mengilong ki bebet nam matrai ban syakri ban mane me ablay bakho jublay bahok atrai bahai seru ban phat jong men sim bakhu ke jing pen thmai ban pen kentang ngada kapor ko trai kalong kapor kam ngisha ka jing lam men sim bakhu jme trai babha shimti ko kana de kap jing syakri baro ki banta ki basa jong kana kapor ngi IT hakikti belai jme biang ro jikhat kerpa jing syakri barit amah ki pop nawe kini ngi pan ban ngi dem teng ji sunang penimbing amen ngin ya peteng jing syakring kapor ngin ya snok tilang ban ruai ke jing ruai ke ba chispa khatsan shwa ba on lech saboneng jisu ulakular ai ba on pha hangi ulmun sim haka balang ban yai trai ya ke senran ke labyang ke jing ai umun sim amen sim ba ko jing kular wan da jing ai jong mehi me ba isnei bam jukla da kabor to trei hangi penem pensyai ki peman pelong smart yala ki brio bro saw di khot ki jirwa ba chispa khatsan dalakut kini jirwa ngasaba ban kerpat ye Mr. HB Pasa iwe ni di khot komiti balang jing ban chemi ke banta ban pule na gekting ke jomblai ban ru ban bu Ahmad blai ha ke jing duai kejing ruai ke bacis pak khatsan shua baun lechabune jisu ulaku lar baun paha ilumensin
akabalang panyai tre yakisenran kalabiang yakisenran kalabiang kajing ai u mensin lajing kular ula pendek onda syabune ukir di umensim ulahian lapen empi ajar bril akapente kosla burom akapente kosla burom yakaketeng Jesu Christ kajing kularin jong ublay kadang biyang yangi mentatingi lawan duai baun wan mensimhi atrai Jesu yang iken mau atrai Jesu yang iken mau teno sibun mensir amen sipakucing kula wanda jing ajo mihi miba isne om jukela dakabotu rehangi pen empensa yaki paman pen empensa yaki paman pen long smat ya Ibril. Aswa bangan lek lang jing duai hari ni man pulih kat tu kan dei ikan ten ke jong belai jaga bengala man siam na kita kam ki apostol nang bahar dekat kan rev ter bat kebalai punyo bat kebalai pu pram ki kentien ki bawang kumni Henry kane kalong kata ka baloong dau Joel nong itu lepa kanjaru hakisingi kepakado ong ubelai bangan te no yong munsim jonga halor kado paro te ki kon chandrang jong phi bat ki kon kentai ki jong phi kin ya tulpa bat ki samla jong phi kin yo I ya ki jing ya tulpa ki ya ki jing ya tulpa bat ki teman ki jong phi kin ya pos new ki jing pos new bat halor ki sekri ki jong ru chandrang bat kentai hakata kasingi kin ya te ngan the no yo munsim jonga
ba kiru kin yo ya tu lupa te haba kile yo snow ya kini te kaludunga haki donut kejongki bat kila ong hok Petrus ba kita kiwei ki apostol a para kumno ngenle te Petrus ulai tu aki to pin kala kebumun ba on pen baptis sipi uwei pa uwei haka kerteng Yesus Kristus ya kaban yo ban yo yikipop ba pin yo tiang yakijing ai umensim bakoi tu blai unkurku yakini kijing pule na katin ke bakoi nginilai lang ha blai hakijing duai kumne pat au blai hakane step aden kijing don rekat kijong me na do dang step atai mamalak yo an kersiu ngi dang step ngila yo atai ban kiu syaki kijong me na do kije sang kena atai ke bala pelong arai dak balang hoi hakane ka poro atai ngi yo man wan man kiu syaki kijong me ringkat pat kimet bakoi bakya kam bat balaka mariang kapuntun rek kem sim lala man pen pep yakini kijing wan kijing atai ngi skam atai ki kai barok kelong kiji le phala kijong me mel ngi duai ba ngi bu ti e oblai yakini kasngi nado ko bas dang hadu wai kan long dak kijing kerku kijong me to kerku atai ya ka balang hi barok ko wai to don rekan atai yakini kijing pule ka tin kijong me hab ngi osnau yakini tin kijong me kan long ka syarak kijang jingi kan long kijing sain ti ya jingi kan long ka sti ko wai lam aliang sti kijing bam ka kenyam sem ko ban tei kijing long jing em jingi hal kasing ha kijing ya lenti jingi patai ka batap tang dak kijing kijing le ngwan ha ka por atai ban duai ban khot kat bat ya kijing don kat kijong me au blai hoi kham tam atai ya kijing ang no jong ka KGP ya KGP assembly kebala angno ya ban pelong ya kini kasngi kari Bible Sunday baro ki balang ata nginge skam ata kini kijing angno jongka ki long ata ya ka bangin yo yo news nam arpon rio bangin yo banya pla banya pendon boro me lengba kijing pule ka ting kijong me lengba kijing duai hoi ata be man kerku ata be man tabuk yo man sim khu kijong me ha kai ri ki jai pare kijing kham tam ata be ki baro bangin yo man pendap ya kini kari Bible ngin yo bangin itu pa kijong me atai men kran men pen chai men pen dai haki do no jingi simat ke yeng kesam ke jingi hoi ke em lang kasalang ki kabalang wat kham tam ke ri barok ko wei bangila maso thu ke jing don kat ke jong me atai haki ni kisngi kisnam balai no wat kum kabalang ngila pelong ke jing duai barok sitayo wat kum ne ro atai ngi wan man khot kat pat atai me ai ba ke jing duai ke jing kan ki sai ru ka khat ke jing isnai ke jong me jesu be ngi duai atai ngila man kat ben bu ke jing duai ke jing man laki yeng kisam hamal ha marwai halade bat kham tam atai bangini i ba utong sim khu chme unyo man shong ban ya lai lui atai ha hangi kum ke yeng kesem hoi kham tam hangi ki ba ngai ki ba sakri me bat karpang atai ha kan kasngi ngi i atai ke jing don kat ke jong me ha ke jing im ke jing i ko man ker khu au blai baki ai baro bangin bangin pendap ha kan kasngi ken long si satai baka gau tong mesim khu unyo ya lai lui ba ke im lang salang atai anyo pun kup pat ya ka dak bor blai ke jong me hoi ngila la bun chen ngila lihat haki ai ke jong ne ka prthai mem sim le no ini ne mel ri bel petin ngi mel khot ngi kum ne atai ngi da duai mel don kar ru atai ya kan ke je sang na du basdang na du je roi pen time sim atai ki ba ka je sang khna kala ai ngi da duai man ai ki jing start ki jing sampang ba ki la ban sakri kham hai me atai hoi ki jing sakri ko wei ne ki jing sakri ka ban sa me ka khu bol ba ki jing roi jong ki ai ki ta ka sap kabaki kidan baki nang laban pen priang sikwe pan kerkuru auble ya kene kasngi nado kene khliman men om eno ka balang jungi nado pastor men masan gi khot kom ti balang kilong melong pa men para ki ko samla balong kaloi ka balang hadu ha bare melong ka persara kti jame kerkuru ata ye ki jesang ge ba fer kene kasngi lagi long nado kene khliman ho ki sang ba sen ma do jesang men kam tam ata ye ka khubor ye ka me melawan yalam yo sakri jame si jame hakni ka por atai walawan atai ban sa me ka kubar ngi skam atai ka kubar jong kane kari Bible kan long ka ban kta ikidonur ki man sem bi jongi ban yo sisa ka ban snow ka ban pi ikidonur ki mau ki jongi bakin long ki donut do bat ki tu ki basngap bat ki basa skor hakni ka ying ka kan tang ka jombe bat karpang ha ki tu ki basngap bat ki basa skor ki badon ha ki lenti sengking ki badon ha ki jaka ki baw kim dai bandon kom hakni ka por atai men keren man persotu men pencha
chai me atai menyi kinyi atai ye ke jing don kat ke jong me bau tau man sim khu ke jong me un kor unya ha ke donot jong ki un tiet un pun so thu iki bakin wan phai pat chi ki yeng ha ke yeng ke jong me ban kum ha ke ni ke si atai bangin yamani lang ye me atai kor khu atai ki ba yo sno baro ba ai ba ke ting jong kan long si cha ka ban yo han chan chap ha ki donot ha ki jumut yang perkhat jong ye bangila man pla pat chi ki we pat ki man kor khu ya I pastor I balawan khanang atai ya ban sa me ne ka khubar atai ka khubar jing nim ka ban yo ya ba kan yo atai ki jaga ha ki donot jong I basngap bat basa skor karpang atai men don kat bat I men ai inyo I kemet bokai kia men ri ma sumari ki yeng kesem ki men don kat atai ba kini ki parlong jong I balawan rang kat pat I men ri ma sumari ki men don kat ro atai ya ki jeseng per hakane kasi lagi long na ru kane ka dang hadu ka bawai no jongka to don kat bapang basitom ru kumju atai karpang man don ka bi doktor kinos kinong sumar ba fer man ai ki jing start ai ki jing sampang man kar khu ka doi ba ki first time man kar khu ki jing sumar ki jongki karpang ru man ai ki kin tre hok kin pendap hok ka kam ki jongki ba bikin snow thu ru ba ki long tang ki atiar ki jongme handai atai ki jing pen khia ka wan tang na me hi ai ba ta ki jing sam sam jongme ba ta ki ka balamong jongme kan nyat man pen iki bapang ba sitom lagi don ki yeng lagi don hostal bikin yo man kepat ba bikin yo man yawan lang hakne hak je sang jungi haki por ki ban sawan kar khuru atai kri ki jai pan re ki jungi na do kri India ho kene ka state ki karpang ai man kene kri khasi ki jungi hab ki snai ki an ki kanun to amingi ki bangai bat mane me ngin yo wan sekri lai do yeme hak jing em ki jungi ka man laksi kar khu atai ki ke baro ni bu ti hak ti ko subun ki jungi ba damam daklet ikan kang babun ngajup sosi memang lapor ngapan ngangu ngadem ngakarpat hakakas teng jong Yesus Kristus mentabat halakarta amin. Penpa uji sengu so brome masar HB pasa bersama ke bentaban puli nak tinggal jauh belai baru banbu akmat belai hak jing duai belai ngur kui pi nak mentak jing syakri dan ban ai nak benta Kris bat kabalang anak por pat ngin po chui bentang ngin yo snow ya ke jing penbana nak kaliang jong kabalang ladep ke jing ajing penbana nak kaliang jong kabalang ngin yo ban lum no ya ke jing aingu ladep ban lum ni jing aingu ngasaba ban kerpat ya item san ai borlang ban swet ban duai pen kentang ya ke jing aingu ini duai kukpa jangi ubah meneng long bakuj kekerteng kebaim bat kebadan bor milong utrai juga beneng milong utrai juga kendo milong utrai juga mensim kiba koridor nyaingo imi kukenrat ya kena kesengi kaba kerau kaba kentang kesengi kaba kerpang kaba ngiyo ban mani ban syakri bat ban penemburom ya ka kerteng kaba im ke jome bat kerpang ru ya ke revival Sunday nyai guru imi kukenrat ma kajing dorkat kajong mi kajing im kajong shimet ya kabami melari melasumar melada melaker yangi kumni kemengilong tangan kajing isnei kajing ai kajong mi nyai ngu kham kerpang yami bamle dorkat berkabalang hakani kajaka haga bengilayo man pelongi kajing duai kiba kerpang lingba jong kan katayo jong ke revival haka bangiyo banra ya ke jikot kerpat ki jong me ko trai nakamta kan ke revival Sunday baru ikimat jing duai ki bakum ke balang kelabu lingba jong ke district milayo mat penher sami ko trai bang hitip scam memilong ublay baskap basak skor ya ke jikot kerpat ki jongi walang ilong kinong pop ki bakraw tam ngangit scam bagi jing duai ki bengilabu ya gani kesengi barok ko we iki sinong simta barok mat kham kerpang
Yaki syakri ki badon ka bentah ka bakrau ban sam ka tin ka im ka jangmi. Ngangai kan long ka jikar ku men sim yang ibaro. Ngidon ni ka por ku trai ban aingur imi ku kan rat. Ya ka ban me kren pasiau ling bau men sim ku jangmi. Yaki men sim ki bakordor ki bla hiyo ban mi ne ki ngisem ki jangki. Haki ba hiyo ban don mentah sipor ka ying bakantang ka jangmi. Ngangai ka dikir hijing khot ka jangmi ku trai. Ban nama ka iwan kan ka por. Banduai kerpang yaki, penkerpang yaki, pengketang ru yaki ko trai, bigla ban yo ikabor jeng mensim bakhuj. Bagi wana ki yeng beketang ka jangmi, ngangit scam ki yo ban wan ban bread iki jingkit ki bakya ka jangki. Baru ngidon kam ru ko trai ka jing penthmai bor, ka jingai penthmai bor na kapor se kapor. Ba dealing ba jak revival week, ba revival Sunday. Ngiyo ban yit ban examine ilari shimat namang ilong kibiri kibatlot kibaduna kilyang baro bat bringilong kinong pop kibakrautam yarap ko try na markata hamgidan sipor kiying bakatang gajangmi nalu ki hep kibarit haduk blesan nginyo ban yit ilijing im gajangi ko try bat ngila ruban penbej ban kerek ikita kising bakla kibang lele hagis por kiblit no bat hakening ka por nginyo mat ikabor jung man simakhoj lingma gajing tri bor ba jangmi Ngiduai kerpang ni gitu hibam na ban wan kiye makatang ka jangmi ko try na mar kising pang system blaban yaki ni boti yaki ruh kiksang ti blay ka jangmi ko try bada ka bor jung masim khod ba kising snam jangmi kinyo ai jepen kya ka bajanai na ka khet ka ji snei ka jangmi kerpang yiki to ki parabet ko try ki badan ka jingpang ha ka jinglong masim ka jangki kimna ban yu i ka bor ka jangmi ko try ngide duai kham kerpang hagani ka singi na kamta jongki ko try hangnu ki don ki jaka ka jongki ko try isnei bo men sim jongmi unyo like do halo jongki bat men pen kendo ka hok ka pop ka si bishar na jongki ko try kam kila ban suthu ka bor jong ka ding phna ka bor jong ka snam ba ka bor jong umen sim ba khoj atrai ngai nguri ni ka bor ka kordor ka bangyo ban Syakriya mi lengba kajing ai ke barik kajangi mi ubarang utan rai jong kajikar khu baro ha kajing im kajangi iwan ban ra ikini ke barit na kita kajikar khu bubun setap kajami ngidwai ban isnei ban pen khui pen katai ki ba shanu ka balang pen don kam ki kalong na kam ta ka buram kajami kerkhu ye baro ke ti ke blano ba ki bamla ban no ru ko trai kerkhu kerpang ye ki ha kajing im jaki ba manakasi hon ye ki kimi ki pa yengi baro ko trai Bangin ai kajing ai babhatam nagapta kajing syakri ka bakor shimet bat ru ikakam ban ai kabalang kabalang kawei na kajing syakri kabang yo nakapor syakapor kerku kerpang yo syakri ujami ubang yo ban bu jing duai hakani kateu baro kawei bat hakani kapor ban ra kerpang yo haka kamra ka bhajong ko trai ika ba manis nei ban pen kerpang pun ko bor ban slek do ban sim ko jam ko trai Bagata ka kubor revival kabamim na pen kubor hau kabamim na shan shap ka donu ka jau ko trai kana lang ko kubor ka badan bor ka kubor ka ban pentemai bor ingi bara bangi mi nang ne ko trai ngin mi ya kita ki briu baki banget ki ba yo man ka jing shaman sim ka bathamai bat ka long ka jikar khu ban sim ingi bagan ya nang ni na ka singi ka singi tanda ka bor ka jau mi so atai ka kabab na buah na ka bor ha ka kreng jo jisu Gaduai bangapan ni baro naru mentah sikabam cukut ru. Amen. Ngi pen pau ke jengsu ya i temen san sekretari tem sun ai borlang wan sweat iba ai ke jeng pen bana badru ibala pen kentang ya ke jeng ai ngu ngi pen pau jengsu sumrom ri ke usher ke balalum lalang ya ke jeng ai ngu lang man ke por blen ker khu i philang baro Tene ka por ngin poi pat sakwai pat ke banta ke jing syakri kata kalong ngin yo sngau ya ke jing ruai kerpang ke ba lang bala ka koyar jong jeseng khana jong ke balang presiden moro tene ka por ngan so baban ai tin ka por haki jeseng khana ban chim ngin ke banta Open
Keblai shibon nagamanta ka koyar jong jesang khna. Kembali alam ru yangi ha ka jing ruai panram mensim shiteng genta. Swaban sedang ka jesang nadu shipau baji hadu shipau shiteng. Keblai shibon kerpang nagabanta ka jing ruai revival. Kabadon haka ka khubor. Ka khubor ka jing duai ka jing kerpat. Ba ublai mensim ba khuj. Ublai mensim ka jing kular. Ublay umansim bakhu jong ublay unwan bat pan bachai borngi yang phi yang ilang baro mengenala ban syakri ublay ban pan emru yangi na kijinglong ba telot baswa jangi badru ban pan khoj yagi do not ke mensim yangi na kijinglong telot ba kijinglong pop ke babun kublay shibun ublay nang khoi phi khanang san ha ka ba sakhi ya utrai lang ba kijing ruai Keblai shibun ru ya kinong hikai kebla shem gajing kikli ban hikai ya kinek jirwai ban yalam ya kinek koyar bagajing sang kena ai bleu nam ban kubor ipi nang yala ban yai da kabor men sim bakhoj haga ba shakri u nagapor shakapor hagane pat kapor ngapo shakawi pat ka banta kata kalong begini yo sngo ya ka khubor ka ting ga jong blai ka khubor revival Shania ya kene ka por bania sam ka khubor ting jom blai hai pastor jingi pastor Rishan Borlang Khar ho ye pastor haka program gumto bat ka website pulpit ngelabu bailong pro pastor henrei ngesong ich ka buram bania thu ye pi apreng jongin ka por bai pastor md chu pro pastor Nadu kesinot preng ke balong mentau sene monai ma besar arjat phonriu ladep ban pen kentang i lani ban odin i te menta ilalong i prop ai pastor Rishan Borlang Dekhar keblai shun pastor pela priang ya kejing penbe jong kum kabalang bandon bat ngi kena kepor ban yasam ke khubor ke tin ke jong ublai Kumang liok sengau meni bala duai ngila duai berashtayo lang ba kene ke seng lang ba kene ke kuldar ke benta kene kubor kene ke por ngi duai mantaru blai ni seban ker khu ngi lang ba ke kubor revival ke ba fi pastor pidon man a preng jongi ho ji pastor imlong chu kesin man kong iwan bat ngi kum ka balang presiden moro ilawan man cham stemru ke seng elap jong ka balang bat manta kalong kesin ke baar Kum gajing pentip, agum gajing penito. I pastor Rishan Borlang Dekhar. Idei ino hikai. Idei ino hikai, bahikai haga Thomas Jones School of Mission. Hapo nong Saulia. But idon ya gerteng balang haga balang presiden umpling. Jong kekasih jantia presiden sinot preng. Dei pastor idon I wei kun, but idon beda shibun ke jengkit kali nagmata ki khun ke idon ha ka hostel ha ka po Thomas Jones School of Mission namar balai namar ba imshim lalong tang no hikai henrei long ru warden beri banshim ya ka role kum ki kimi ki pa ya kitu ki student lani ki trainees ki bawan man hikai man sha hikai ha ka ke school Thomas Jones School of Mission Ngis kau tu by pastor ilong ni iba don ke jingkit kli ke bakia iba bun kamro pastor sisin pat ni piang sobhai pingi penpau yang burom nak banta ke jing laklo jong pi ban piang ya ke jing penbe jong gabalang ban nginge bakadai ke jing yalam bagini ke jing penbe ke jong blehi ho i pastor iwan rengkat bat I parachongkha jong I Master Jones to iba don balang ha balang presiden rembai Ngibliang sobha rifiru ba hakani kejeng syakri blai leng ba jong kana kapor hoi ngasau idro ban bliang sobha ya pastor Reverend Bibi Lamen iban shem ya kabanta ban yasam ya khubor kiting jong blai ledon dekat bat ni hena kapor bat insai ka khubor shibet hakajing seng ka asin hakapor shi ba je shiteng kemloi shbon pastor kejeng lakloj phi bandon dekat bat ngir dekat bat I nong yo baywan lang bat phi masar mbai bandon bat ngi han gopor kalong gajing singa nyangi kum kabalang kalong gajing kemen nyangi kum kabalang ya gajing don kat ka jong phi te tangkum to gajing pin tho ye pastor Khar
Pasal ladang don ni bikwa ban penpau ban peniat itu kan kapor dengan ai pi ka ai la pi ban le ya kata. Te shwa ga ngin yo skau ka tien ke jong blai lang bai pastor khar ngin pan kre da ka jing ruai ka ba chispa shipho chispa arpho chispa arpho ka jing duai ban yo ya umen sim to pha mame ya umen sim badawa jisuhi kajing tre jong ukum kading apa ya u shangi ngin walang begitu khoros angel kirwai turoi kira ki panher jing sawa utra jisu ha kajing khang uyeng uong ngalajan wan maro saut lir khot bat khoros kajing ruai ke bachis pa arpho lakut kajing ruai ngan ai kapor hai pasor ngip sod khar ban apsai ngi de kubor gak ting jo blai kijing ruai jispa arpho Angel kirwai turun
lajing sawa utwa Jisu hajing ka uyeng uong ngala janwa. Hagamaningkong ngai ngu yo blay kabaula ay ngai gani kamet kabakot kabakya kabangan la banya don rengkat bat phi hagani kapor ban ngasngutu bagadai ka jingalam ga jongu balemda ngayo kamet kabakot kabakya nganam la ban le ay haga jingim bat kaburom baga jingu kalet chau yaki ay kabaula le haga jingim ga jonga bat ngangai skemru haga jingim ga jongi yuai pat yuai itin san be panya yagani ga jing syakri kublai shibun yaka jing priang sobha ga jong phi yanga badi prasungkha jonga baywan lang hagni ka por pastor lendan ibalongi pastor in charge madharingkat ka jing don ringkat lang badi yuai ni ki pastor rang ba jongi pastor bibi lamen ka jing don ga jong phi shisha kai mensim yangi bat ka penrehem ya ka jing syakri ka jongi bat baro kita mesan jong ka balang ki balong kinong syarai ki bait ki jongi hagakam ka jong kenrat kirang ba balang kilong kemi kilong kpa ki khun samla bat kerpang ya ki hep ki barit pada bang apet ya ki hep ki barit ngakan mau ya ka jinglong kena ka jonga kabangaru kaladon hakawai kapor kabangaru ngai simbenta kumapi ki hep ki barit ki balong galawai jong kabalang ki ban salong ru ka jingrhem ya ka balang ka jongi ki ban ra ya ka shalentem jong ka jingpenim haka imlang salang ka jongi bat kumjuru ngai khlai ya baro kabalang hagani kapor yang hilang baro panakaliang kaying kasem ka jonga bat kumjuru nakajaga tray ka jonga nang thina po Thomas Jones School of Mission nai principal ijongi naki teaching bat ki non teaching staff bat naki student ki jongi baro ki badan nyo pulai ngut menta bat di perlok prasungkai bon senran lenga kan kapor ngai kublai revival Sunday kabadap jingkermen yang hilang baro bat lengba kan ikesengi tu ngini aimat ya ka jing pentamai bor ka jong blai ka basasisin haga jingim ka jongi kum ki bangai barhoj kani kalong kesin ka baar yang abangan yo benta ka balang ka jong pi handai bangan yo rung kani ka ying mani ka jong pi kalong kesin ka baningkong yang bangan yo benta bat pi kum ka balang barhoj ngadas ngau burom yai pastor lendan ibla terwai ngai kani ka program ka bakerpang ibalong ru mensua iwei ne kinong hikai jongi hang te ka school ka jongi apo Thomas Jones School of Mission ringkat bat ikurim jongi ibai don ringkat bat ngi hagni ka por bat kumta hagni ka por ngapen pau ka jing kublai ya ka komiti balang hi borok kawai lingba i pastor in charge ya kani ka benta ka bakrau ka bangayo hagani ka por bat kumta kublai shibun ya ka jing pensyur ka jong pi nga u pastor barang kena hagani ka kam syarai bat ngaduai bau blai ka jing suk unyai kerku bat unyai don rengkat bat pi ka komiti balang hi barok bat ka balang hi barok kawai bat pinang kenjo syaga jinglong mensim ka baskem haga jing syakri yau kenrat bat kumbala penitu itu mesan hagani ka por kitu kilong gijing penitu nakaliang gejongi kilong gibadai dehenrei ngamda don sisa kata kejing penitu yaladi lamar ngadang long kena bha hakani ka kam sarai badang ha ka sinot
Kepadang sidap long ho berai maj arajar at pun riu jong ke KJP sinot pedeng kabala long hapok penter dang hang tu dang ordin pastor yenga. Te kumtu kumba POI ngadai Reverend Rishan Borlang Dekhar. Bat menta ngatrai hang ti hapok Thomas June School of Mission. Kumunong hikai kabalong ke project jong ke KJP Assembly. Kaban ai jeng hikai ki khun samla ki bantrai ya ka kam mission. Hapo pu sam jong keri ke jongi bacabar jong keri ke jongi. Ngadon ke kerteng balang hakabalang Presbyterian Umpling. Kabahab hakalai mukra district lai mukra Presbytery bat KJP Sinod mengi KJP Sinod pedeng. Bat ngasyong ngasa hapo nongra. Bat hakaju ko poru ngasyong ngasa ru hasora. Tita ilong ijing penithu nakaliang gajonga. Badagani kapor nga kerpat yepi ki parab nget ki beit ki jongi. Mapin kan mau le menga ke jing duai ke jongpi. Ya ka ying ke sem ke jonga. Ya ka kam ka bangatrei. Bau blei un kesyan yanga hapreng ki jing telot ki babun kum ubriu ka banga ngala banton. Ki parab nget beit bat ki hep ki berit. Hakabai dei bat kani ka program kani ka step ka pamenta. Ngania thu ipi ye gejing shisha. Haba ipastor lendan ila terwai nga gani ke program ha gani ke step. Ngadap ta gejing smokeman ke bakrau shisha. Bangan yo gani ke benta. Barabang keli na ipastor in charge. Pastor gejing sang ke bakat no baji ke bangan wan ban keren. Ipastor iong ke basipo shiteng. Bat hangta ke mensim ngaong ngalakut I am finished. Berkatau ke bangaong kumta kalong. Mga ngutu hakani ke step ke bamenta. Kinong wan jingaseng kindai ki babun kindai ki kena ki badang red. Namar ngutu bangahap bania tengku bat pi ki hep ki berit. Ki balong ki snar hikmat jonga. Namar ngutu haladi ngamdadon kata kasap. Ban penreki lani ban pensngu tenat. Ya pi ki hep ki berit. Hakum gani kapor kum balong kiwei. Namar ngala bunsin ngala persyang ban penreki. Ya ki hep ki berit haki jingeseng ki beper. Harai bun ki yam. Imat ngadon ya kata kasap ban penyam. Bat ngadon segawai kasap ru. Kabangam don sap hiru bangan pen ru. Kata kalau ngaba ba. Dan reito kam lelai. Kani gade ke benta jungi ki pastor. Bat kala dai lupa yangi. Lada gade ke jingeseng ke bakumnu ru kalong ka kamram ke jongi. Banlong kita kin nongmi fast 11 bai. Haman la ka game. Bat bangin long ru kin nong tap goal. Haman la ka game kum balak hami lenti. Yau Lionel Messi. Ini duai. Aingu ia meko pa bi ikani kapor ka bakentang ka bamidang penjia ha ke jingim ke jongi ka bangin yo ban rakhi atrai ia kani ka revival Sunday how news nem kam dei ka jingla ka jongi kam dei ka jing start ke jongi ka dei ka jing alam ke jong me ka bamidang penkhia yangi ko pa bi bangin yo mat ia kani kapor ka bamenta ko Jisu bakodor try ha bangiwan skani ka ying mani ko pabi bangin syakriya me kadai ke jing penlak ke jong me ko pabi ngis ngotu atrai ngidon lagi jong gijing gijing ele lagi jong gijing perkhat haki ying gisem gijong ko pabi hari ke jingwan ke jongi syakani ke jaka kadai ke bamela dabjit yang iwei pet iwei nadu men barim bangin yo ban mat ya kani ka kenta ke bamenta Jisu bakodor tu don rengkat bat ngi ko pabi. Ailat yang ngi ko pabi ngan bangin pli ya ka doknut ke jongi. Kabagani ka ktin ke jong mekan keren yang ngi. Bahkan pentemai ya ke jingim ke jongi. Bahkan num lek no atrai le no ai gani ka por atrai. Om dai bangi suwan songkai ha gani ka jaka ko pabi. Hanrai melajit yang ngi. Bangin wan, bangin sengap ya ka ktin ke jong me bahkan long ke jing penim ya ke jing im ke jongi atrai Jisu bakodor syakri jong me umlong ai ko pabi ka ktin ka long ke jong me kasur ka long ke jong me ka jing pen krek ka di ke jong me ka bor ka dei ke jong me ko pabi
usyakri ujong me ulong tang utendong upabi to pen krau ko Jisu bokodor ya ka kerteng ke jong me na uni utendong ubam long ei Jisu bokodor bahkan long ka bor ya ke jing im ke jongi sngo sngap atrai ke jing kerpan haka kerteng ke jong Jisu ngadem ngaduai bat ngapan amen ki hep ki berit bat ki prabange ki bai ngan ya thu ipi ya kawai ke jingjia syapang ki pan putatu bat ngakwa ipi bapin sengap ha ya kani ke jingjia lani haktin hindi ngiong alu syapang ki alu ngan ya thu ipi laong baladon iwei nong hikai iba hikai hakawai ke school ya ki kena ki barang arsnem but ini inong hikai ila batha ya ki kena kelas ki jong i ki badon san pun riungut ila batha bakin wanra she school ya kawai ka plastik transparent but iong i kini ki kena bahakata ka plastik ki ban tep san teli ki pan but hadin kata habaki student kila yosngo ya kata kila late saying but next day kila wanra ya kita kipan syaka school badita inong hikai hagata kapor bakir kita kena kila wanra ila pha banthe ya kita kipan baro apo badan badadin kata ini inong hikai ai ya ki kena ya kawai ke instruction ke jing betha bakin le iong ba iwei student kinshim uwei upan ualu namadan nagabanta iwei ibriu kabakim tre banyamap bad iongru haman la uwei po uwei upan kabakishim kiri bantho ya ka kerteng jong kita kibriu hau tau pan kabakim yama bad kita kibriu bad sabu yo tau pan ha ka plastik laong bahagata kapor kidon ki khna kibashim ar laitli ki pan kidon kibashim santali don kibashim hadu shipau tali kabaki tho yaki kerteng jong taki briu kabakim kwa banyamak hanrei donru naki student kabaka plastik ka jongki kalakia hadu kata-kata namar labun palat kita ki briu kabaki tho yaka kerteng haupan kabakim tre banyamak banyesuk baradian kata itai nong hikai iong yaki student ki jongi ba kinha banra ya kata ka plastik pan kabakila tep ya kita ki pan badiong bakin tep bakin tep ru ya kita ki pan haka plaskul ga jongki bat shanu kabakila ki haban ra lang ya kita ki pan lada ki lej sajaka le kai madan futsal ki haban ra lang lada ki lej sapo kamera bamjaru ki haban ra lang lada ki lej kamera thiaru ki haban ra lang lada ki lej kamera sumru ki haban ra lang bat kita ki kena kila pediang ya kata long bahadin artayo kita ki student kilas dang ban ut kilas dang ban komplain ki ong miss kapla ga jongi kala khia palat nagabanta namar badon gini ki pan don ru ki boong miss kini ki pan kilas dang ban put kilas dang ban smautung haki pala ki jongi bat hakata kapor itai nong hikai ipai syaki student jongi badiong kani kadai kadur jong ke jing bamla banyamap haba pibat ya ke jing bitar haba pibat ya ke jing bunut pi perkhat ba pi penchatom ya ki wei handoi ke jing sisa kalong dei mapi ki badang kit ya ke jing jenjar bat ya ke jing sma utung ha ke jing im ki hep ki berit bat ki pra bangai bi ngimla ban mat ya ke revival kat ba ngirang kit ya ke pla ka badap ki pan ki paput ha ke jing im ki hep ki berit bat ki pra bangai bi mentagas ngi kadai ke revival Sunday bat bon nangingi perkhat baka revival kamut bandon ki jingruai ki bajam
Ni kata ka jingeseng ka ba hui ka ba dap da ki briu. Bar hoat kata ka long ka ba day. Hanrei ka jingmut ka ba shisha. Jong ka kentin revival. Kamut ban pen impat yangi. Kamut ban pen temai pat ya ka jingim ka jongi. Kamut ru ban wan rapat ya ka jingim ka ba shisha hangi. Bring back to life. Kabamud na kata ka jinglong ka ba sma utung ka jongi. Sya kata ka jinglong ka ba sma ubi. Kata ka di ka jingmut jong ka revival. Kihep ki barit bat ki pra ngay ba Ladang ikwa ban mat ya ka revival ha ka jingim. Lani kata ka jing penthamai ha ka jingim. Ken mau kawai ka bangi ban bread no ya kita kipan ki baput na ka jingim ka jongi. Kita kipan ki baput ka thau ya ka jing bitar. Ka thau ya ka jing sarong. Ka thau ya ka jing saitla. Ka thau ya ka jing bunut. Bat ka thau ru ya ka jing bam ya map para beriu. Namar kini kilong ki jinglong ki bansa pensma utung ya ka jingim ka jongi. Ya ka balang ka jongi. Langita perfume katnu ru. Kin pensma utung baik ya ka jingim ka jongi. Namar khamtam menta ngiim ha ka perthai ka bala duna bha kata ka jingya i para briu. Ka jingya i para kristan kala duna bha. Ka jingmap kala duna bha. Bat ngiyo iru baka sensyar ka jing bisni. Ka sensyar ka jing bitar. Ka sensyar ka jing bunut. Ka sensyar ka jing ya bang briu. Bullying. Kita kinumpen yo beneng yangi ki pram ni bi. Bat kumta hakan ka revival Sunday. Mangi ki banget ni haban long ningkong ki ban yama. Namaru Jisu ulama yangi. Bat ngidai ban mapru ya ki para brio bat ya ki wei. Ki hep ki barit bat ki pra banget bi. Ka benta naga ktin ka jong play hakan ka por kalong naga gospel ka jong Matius. Kalanong kabakat pra karkot kaba arpuay hadu lai pusan. Ka gospel ka jong Matius kalanong kabakat pra karkot kaba arpuay hadu lai pusan. Bat ngan simtangi katu kadekot kaba lai pusan kaba ong. Namar kumtaru ukpa jonga ubahabneng unle yapi. Lara pinom yamap uway pa uway yala upara nadu la kidonut. Bat kapang hakani ka jingga selok hakani ka por ka bangabu kalong ka jingkia jong ka jing bam yamap ka jingkia jong ka jing bam yamap ki pra bangai bi bat ki hep ki barit kani ka bentan ka ktin ka jong blai kadai ka parsi syapang usyakri ubamla ban yamap ubamla ban compromise. Laong baling ba kani kaktin ka jong blay. U Petros ulalej show Jisu. Bat uni u Petros ulalej ban keli ya ka wei ka jing keli ka basuk ha ban perkhat. Ulej ban keli no Jisu. Uong kutrai kat nusin bau porlok jonga unne pop yanga bangan map ya u hadu nyosin. Kata kalong ka jingkeli ka jong Petros no Jisu. Baladang ipej ha kapor ka jong Petros. Kinong hikay niyam ki balong ki Farisi bat ki Sadusi. Ki hikay balada ubriu ule bakla laisin daiban map yeki. Hanrei lada ule bakla hakasin ka basaw. Pimdon kamsu ban map yu. Kata gadai ka an jong ki jiu. Barkumta u Petros u balong senran jong Jisu hagani ka benta u perkhat yaladi baula le ya ka basbun uang ngan map hadu nyausin ru kampat lei trai ngan map hadu nyausin kampat lei yangi yanga Andai kumnu u Jisu u jubab yo Petros u Jisu wong ngaong hapi Om tang nyausin hanrei hadu nyau pun nyausin bapidei ban map
Bat kumta hakata kapor kulmar tlim u Petros. King gakli kejong Petros. Ani hadu nyaw pun nyaw sin ngahaban map ya ubriu ubale sniu yang u Petros na kata kalaisin u extend so sausin ban map ya kibriu. Hanrai u Jisu pat ula extend so nyaw pu sausin badai ban map ya ki parabriu. U Jisu hang ni ki parabangit beid bekep kibrit. Umut sisa bangi dai ban map nyaw pu nyaw sin. Hanrai ka ai ka bau Jisu umut hang ni kalong ban pensngu thu yo Petros baka jingmap kamdei ban don uput ka jingmap kalong infinite bat kumta hang ni u Jisu ban pensngu thu yo Petros u ya thu ya gane ka Parsi balaong hagane ka Parsi balaong baladon uwe usim u balalek ban lum ya karam gojong u na kibriu kiba sya'ram hu laong hagani ka Parsi ladon uwe usyakri ubala sya'ram hadu sipau hajar talent hauni usim laong batang kawe ka talent kador jongka ka syongdor hadu arpausnem ka Bible la ka ba uwe naka benta uwe unong tray ka bamut uni usyakri uhab bantrei ar pausnem tang ban pendep ya kawai karam bat kumta ki prabangit beid ngis ngau thu hang ni baka ni ka sipau hajar talent kalong karam kaba amla ban siu dau nu unu ubriu yau ni usim kalong bamla long ban siu ya kani karam handai uni usim ubabha uba isnei ubadon ka mensim ka bakelut ula isnei bad ula mablut ya karam jong ni syakri hanrai ka basngu sipat hadin bau ni syakri ula mi'no na khamat jong sim laong lengbaga ni ka Parsi laong bau ni syakri ula lap yo parlok jong u uba sya'ram u tang sispa tengka uni usyakri ubala yo laj na kata karam ula bat, ula ksi, ula patrong, bat ula lempat, bat ula syo, ula dot. Ya uni parlok jong bat u berngem, ba udai ban siu no, ya karam ke ba sispa tengka, lem kumta un peniap yu. Bat kumta hagani ka benta, haba usim ula tip ya kani ka kubor, uni usim ula bitar ya uni syakri, ubala yo map. Bat ula pensitom ya tau syakri. Uba klemap ya karam jong parlok jong u kabatang sispa tengka ki hep ki barit bat ki prabangit ki bait kani ka Parsi kam dai tang ka jingi thu khana andai kalong ka dur jong ka jingim ka jongi ki briu menta kani kalong ka situation haka imlang ka salang kristan ka jongi menta ngikloi ban ong yaladi try map yanga forgive me. Handai ngi penkelet yala di. Bat yau belai. Bangin nemak ya kiwai. Balai bakan ni ka perthai ka jot menta. Nama dai nakani ka jinglong. Ka bangim la ban yamap. Ki prabangai beid. Kum nungin penyadai ya kani ka Parsi. Bat ka jingim ka jongi kum ki bangai. Bat ka ai ka jing hikai hakum kani ka sengi revival Sunday yang iwai pat iwai. Ka baningkong kani ka benta na kaktin ka jong blay ka hikay yangi kalong ka jing kraw ka jing ai ublay yangi ki nong pop ki hep ki barit bat ki prav ngai bai ladon kawai ka school ka jing jia ya ki laingut ki briu kini ki laingut ki briu kidai ki sikun sikpa ki bahapan yang hakmat ko office jong principal jong kata ka school ka bakerteng beautiful hearts balong kita kilaingut na pedeng jongki udon wei khunrit ubrang prasnem bad baar ukun samla ubrang khadriusnem bad balai ukpa jong u batrai bella hakata ka school bad kini ki khun ki jong u ki puli hakani ka school balong bauni khunrit ubrang prasnem ha ka jing bompoi perkhat ulapan kedia ya kata ke syuki ha ka classroom ka jong u ka basyong dor ar hajar tingka
hakapor ka ba udang syong. Bat sa uni men jong ukun samla ubang khat rius nem ula penpat ya ka komputer ka badang ka ba syong dor saupo hajar tengka hakapor ka ba udang yele kai bat ki perlok ke jong haka komputer room. Bat sa uni ukpa jongki ubat rei hakata ka school ula bakla ban penme ya ka ding hakawai ka kamera kat ba udang trei kam ban airong badon kita kitiar light ki barem dor bat kani ke jingle ke jong kala penjulor ya kitiar school ki basyong dor hadu san polak tingka bat na pedeng gini ki laingut la sngutu bakimla satia ban siu ya kata garam ka bakila penjulor bat haka jingmut ke jongki kilong tikna basatang ka jing pensitom ka baki ki ap hakmat hanrei ka basngu tenat kalong bakini ki laingut ki krem syabe hanrei ki haban siu ia kata ka jing penjulor ka bakilale bat kumta bun snem kini ki laingut uni khamtam uni kupa ula persyang ban siu ia kata karam hanrei umla ban siu dep ia kata karam hanrei ka bapla ka balaja ia ka jing im ka jongki u principal hakawai ka sengi ula khot ia kini ki laingut sika kamera ka jongu bat kini ki laingut hakata kapor kila sngutu bakin sa syak be na uni principal namar bakin 4 la ban siu ya karam hanrei uni principal uba jensur mensim da kasur ka bajai wong yaki ngayoi ya ka jing jenjar ka jongpi ngayoi ya ka jing kerdu ka jongpi bat kumta ngala siu hi manga ya ka dor baro la pendamlut ya karam jongpi baro badaka takapor uni ukna ubadang lung bampat sngutu ai uyam hakata kapor namar la snusting ka mensim ka jongu baru aingu yo blai baru humen jongu hakata kapor ulalong shock ya kata ka ka bajia ka bo principal ulale ka jingim ka jongki baru kpa hakata kapor ula dem ko siu hakmadu principal badaka jing sngungu ula sngungu yu ki hep ki barit bat ki prab ngai pe kani kalong ka jing hikai naga gospel ka jong Matius ka jong Jisu ki pop jongi kila bani pher hakmat jongi kum ki briu hanrei hakmat ka jong blai ngi baro ngi don ya kata ka jinglong ka bangim nemla ban siu daladihi ya kata karam hanrei ka jingai ai ka jong blai nakam ta ki pop ki jongi halor ka ding pna la map lut ya ki jing bakla ki bakrau tam ha ka jing im ka jongi kum ki briu ladangi long ukhna usamla lani ubala rangba baro na preng jongi haban yeng ngakmat ka jong blai om namar mangidei hok banyo ya ka jing map handai dei namar ka jing isnei bat ka jing ai ka jong blai bat kumta la dau blai ulama ya kiram ki bakrau ki jonga bat ki jongpi ka ba amla man tho da kanu ka tarajur kumnu ken ngindang bat ya kata karam ka barit ka ba ki wei pat ki sha angi kata ka dei banlong kamutu ha ke jingim ke jongi ka benta ka baar ka jing bam map ka penlong ya ka jinglong mensim kestan bahkan yap siliang the paralysis of unforgiveness ki hep ki barit bat ki prab ngai be kaladon ka wei kanong hikai psychologist katba kadang hikai sepang ka wei ka subject stress management laong hakata kapor kani kanong hikai kala sei ya ka wei ka klat bat kala keli na ki student jongka kaong katnu tharai ka jingkhia jong kani ka klat don ki bong ar program don ki bong san program don ki bong shispa gram ti kata kanong hikai kata kapor kala jubab no maka bat kaong ya ki student jongka kam don jingpher ai ruem katnu ka jingkhia jong kani ka klat hanrei ka ba kongsan kalong bakat no slem pila ban bat ya kani ka klat kaong ladang ibat 10 minit ya kani ka klat kampat don jing ya ka kti ke jongi ladang ibat 10 kenta
kekti ke jongi kan sesedang ban pang bat ban sok krai. Bat kaong ladang ibat barok sisngi kekti ke jongi kan telot bat kan yap siliang. Kata kanong hikai kaong ke jingkia jong kani kaklat kanum kelas setia kawi jong kani kaklat kan ne kumju hanrei katba nginang bat slem ya ka kata kanang pensitom ya kekti ke jonga bat ke jongi ki hep ki baret bat ki prabangin pe kalong kumju haga jing im kestan ke jongi haga bayedei bat ke jing bonut ke jongi kalong tik kum kani kaklat ladang idang don kata ke jing bunut jongi haga dok nut ke jongi sipor lesi ngidang la ban bat ya kata hanrei ladang idang bat ya kata ke jing bunut haga dok nut ke jongi si benai si snem si pausnem kata ke jing shun kanang kia haga dok nut ke jongi bat kan mensim ke jongi kan telot bat kan yap siliang ka jingkemen kan du na ka mensim ke jongi bat ngin long kim rau jong ke jing bitar ha ke jing im ke jongi ki prabangai be bonsin mangi kum ki bangai bat kum ki briu ngi perkhat baga jing bu nut ke jongi ngi perkhat bangi set patok ya kita ki ba penmong yangi hanrai penban ngi de ban snguthu bangi set patok kela daladi ya ladi balai ngi syarem haga jingim namar ngi kun ya ki ai ki bam seiso handre ki bapen smautung ya ka jingim ke jongi dai na takadao ngim yo ya ka jinglong mensim ki prabangai bai ladang ine haga ni ka jinglong ladang ni ka perthai ka ne haga ni ka jinglong ka jingbitar kan san jarjar habaro ki benta ki kena kinang dap ka jingbitar kisamla kinang bat ya kajing sngosi bat kajing sngows mang kamensim bat kirang ba kinang kamensim ban yo ya kajing long mensim bat kan long ka ba bangin mat ya ke revival namar ngidon ya ka donut ka ba yap siliang bat kan long ka ba ru bangin yo ya ka beneng kini kajing long ka ba iutung kinum penjan yang i bangin yo ka beneng kabalai bat kabak haddu ke jingmap kalong galenti ban wanra ya ke jing pentamai ki hep ki baret ber ki pra bangai be ladon hakawai kamit kat badang long jingeseng hakawai ka balang bat kendit hakata kapor kala lipno kalai bat kumta kadon kawai kamit kabaju penyeng ya ki bombati badakum kata kapor lawan rung uwei ubriu ubam itu daki dekhot jong gabalang baduni ubriu ulawan ra ya ki sau teli ki bombati bad upenyeng ya kita ki bombati hakata kami laong bau bombati ubaningkong udai naga banta jong ki khna ubambati ubaar udai naga banta jong ki samla ubambati ubalai udai naga banta jong ki rangba badu bambati ubasau udai naga banta u Yesus Kristus badloong hakata ka jingiseng uni ubriu ubam itu da manu ubadai u Yesus laong ba u Yesus hakata ka por ula penme ya ubambati jong bad hadin kata labut sau khna ula shimding na u Yesus hadin kata labut sau samla ula shimding na u khna bud sa urang ba ula shimding na usamla bat kumta kata ka ying mani kabam don kalait suki pasuki ka jingshai kalawan hakata ka jingeseng di prabangai behin tongin mudur lalu wei ni kini ki bombati ukan tait ban ai ya gading shaki wei pat kanjia ayu tharai kajubab ya kata kalong kajing dum kan tap ya kajing ngeseng hi barok kawai kajing dum kan tap ya ka balang hi barok kawai bat kumtaru kalong bat kajing im kestan kejongi bat kajing im kabamdon kajing yamap kajing dum kesensyar hanrei u Yesus u khot yangi hagani ke step ka bamenta bangin samlam ya kata kajing yamap syaki wei pat lada ka jingmap
Kakut tang hagan kesengi. Tang hagan kesengi revival Sunday. Kajing tray kajong blay. Haga jing day para beriu. Kan syak hang no. Kalenti. Hanoi la daga jing map kayait ling ba jonga ba jong pi. Kum ki kristan ki bala itu ki bala mat ya ke revival. Ki long ying long sem ki jongi bat ki para marjan ki sedang ban yaim. Ki kenro jong ke jing bitar kin light war. Ki samla kin yo biang ya kata ke jing pen kia hapa dengan jing dom. Ki kena kin nang ban im nadu dangrit. Ya ke jing ai ke jong blay bakin samlang syaka perthai. Bat ka balang kan mat ya ke jing pen thamai ka ban sedang na ka balang ke jongi. Ki hep ki barit bat ki pra bangin pe i. Ke jing pen thamai ke sedang haba baro nangi ngijit ban map bat ban klet ya ka jing le sniu jong ki wei pat ya ka jing im ke jongi u khna u bala ban map u wan ra ya ka burom ha ka long ying long sem bat ha ka hima ke jong blay u samla u bala ban map u kta ya ki parlok ki jong u bakin kela ka bamut u rangba u bala ban map upen bahapat ya ka long ying long sem utay ya ka long ying long sem utay ya ka balang bat ya ka imlang salang khamtam ya ka jengek ka bahi kini kesngi ngiyoi bakala dunaba kata kadai ka basic jong ka revival Sunday ki prabangai bai ngiim ha ka imlang salang ka bapat ka bapra bat ka bala syakta ha kata ka culture ka bangi ngitip ka cancel culture tang syudon manu ki bakran bakla ki ba penmong yangi lani ki ba le bakla ngi kloi ban kentaj no yaki bat ngi kloi ru ban penja burom paj ba yaki bat ban khang no ye kanu kalat bakin kelah ka bamut biang sasisin bat kani kalong kata ka culture jong kani ka perthai bat kadai bakani ka perthai ka shim bakani ka jinglong kalong ka patam bangin yai bat dai na kani ka daw balai ki long ying long sem ki jongi ki balang ki jongi ki pat ki pra ki khun samla ki jongi ki sakma namar kani ka culture ka bangim ki pra bangin be usaitan ngini men kan mau ba u target ba ye ki long ying long sem ki jongi bat ye ki khun ki khti ki jongi bangin don ya kani ka jinglong bangin kit ha ka jingim ka jongi handai kum ki banget bat kum ka balang kani kalong ka jingkhot yangi bangin im ya ka culture jong ka dingpna bangin ra ha ka jingim la kanu ka pol ha kanu ka benta jong ka jingim ka jongi ngin ra lang ya kata ka identity jong kani ka dingpna u jisu haba ula syasa narpna u pej sekitu ki bakentaj yu sekitu ki bapenyap yu baduong kopa to map yaki namar kimtip ya ka ka baki kile bar kumbaong ka kurim jong Graham Steen I forgive and forget kumbaong uway na kikun jong gitu ki pastor baptist ki ba syaksiat hapo Manipur I forgive and forget kata kebanginan kam banyat ngi kwa mat ya ke revival ki prabangai bihit ke revival kanam jia satya haki yeng kisem ki jongi haka imlang gasalang ka jongi katba ngirang but ya ka cancel culture jong kani ka perthai ki prabangai bihit ladang ikwa bantip kumnu ka revival Sunday ka basisha kalong ngakwa ban penkan mau yapi pai shaka Welsh revival jong snem kat kandai spa sound uwei usamla nong tray par duyong uba tray bella haga tu kapor uba kerteng u Evan Roberts ulayalap haga balang gajong u barga kubor ka bawi yalap kalong ka kubor ka basuk ban sungutu daki briu daki leman barhaga ni ka kubor gajong u shim la kular ye ki briu ya kata ka spa lani kata ka success lani kata ka jingjob
handai ulo ong yaki balada ki kwa bau blai un pen thamai ya ke jing im ke jong ki dai ban le ya ki sau tli ki ki ba kongsan bat ka wei ne kita ki sau tli ki ba kongsan kalong. All grudges must be forgiven and all debt must be settled. Kabamut ban maap lut ya baro ki bangi ibu not ane ban maap lut ya karam jong kita ki bakisa ram hangi ki prabangi bein laong hagani ka jingelap ka jong ki briu hagata ka por baro ki shashkor attention bha ya ka khubor ka jong laong baki para marjan ki bam juya krenshu da ki pausnem ki ami lang na ying mani ban yai lang surok bat ki yam lang ya ka jingai ai ka jong blai ki tiar ki bala syatu la pen phai pat ki ram ki badang sa la map no bat mensim bakoi ula trei borba hakari will si barok kowe ladang isngap ya kani khana sungo kumba kalong kata ka fantasy idea kabamla banlong haringan ong yepi kani kajia hakasnem khat khandai spa sao palat silak ngut ki briu kila IT yala ka jong ka jingim show Jesus Christ tang haki khendiat teli ki benai nakani ka jing yalam ka revival kalalong ka bakrau hadu kata-kata baki jaga dikiat kila khang kherdep namar omdon shu ki badi badwat ki pulit ki bayat pahara ban pet ki runar laong ba omdon kam don jamshu hendrai kila sengno ya ka kunhun choir hadu kata ga jingrehem hakata ka por kata ga di ka bor jong ga ni ka imlang salang ga jongi ka bangi don kam hagani ka revival Sunday bat kata ga di ka imlang salang ka bajit ban yamap hagatu ka por ki hep ki barit bat ki para bangi piin tungin pet hala ki jong ki jongi bat ngin keli ngadang bat jing bitar yanu hatungi dei utu syakri ubalaksi yalau jong parlok tang namar ka shispa tingka garam ki para bangai bai bat ki hep ki barit ngangai bau bulai un pen sengut hu yang i yang ka khubor wala pidang long ki hep ki barit bat ngangai kana kong kalong ka jingkhot yang i wei pet wei bangin practice ya kani ka jinglong ki para bangai bai ublai khot yang i bangin bread no ya ka pla ka badap da ki phan ki baput na ka jingim ka jongi ukhot yang i bangin bu no ya katuka kelat kabangila bat slam haga jingim bat kaladai kapor bangin pelat ya kiba syak set bendi bat utau koi di ubalayo laj haga ni kesungi om dai ki weipat handai dai manga bat mapi kiba kloy ban surrender ban map ya ki weipat kiba syak ram hangi to blai ka jing suk un kur khu yangi un yalam bat un penim yangi kabalang kabangin yo mat yang sasisin ya ke revival kumbangi mat house nem ar hajar enriu ngin mat yang sasisin hakir rempeying ke jongi bahkan long ke jingrem ya kabalang ke jongi nadu mentak kesengi nak mentak keburom ke jong blai amen. Kublai shibon pastor na makane ka khubor jehna ka por pat ngin poi shakawi ke banta kata kalong minishim banta ha ka jingya duai lang kene kalong jeng bu bej burti jong ka balang bat ke district ba kene ke jing seng bekerpang ke jing seng revival ngindon ya ka jing yeshim banta lang ba ka jing duai lang tingila banduai kat kum ka ne ka phang revival Sunday da banduai na ka banta ka jing syakri bara pendep leno ka por bat kerpang na ka banta ka khubor ka bangila saw lang bi pastor ka bangila ban pendai ya ka hagi donut ke mensim jongi bat ngin le ru kat kumba ka ting ka jong blai ngilio saw lang bai pastor ho ngila banduar nun ba ki wei pat ki jinon kam hagani ka sngi ka kerpang te harga por ban yala mengi hagani ka banta jong jing duai lang ngasoba ban khot ye masar ar khong sedam iwai nek dekot komiti balang jongi banyala mingi ha ka jingya duai lang ni chi benta lang ka jing duai
Kublai kukpa jongi ubah beneng iwan hajan jong me lengba ukun jong me Yesus Kristus. Ban aingu yame bamelong ublai ubatau yangi hakadur kabayasri imbat me. Ban aingu yame ken kutrai bame aya kene kemensi mengilak ban im. Ban ya ban yeng ban pendon kam kelut ya ka ken kutrai hakajing em kapaman kasngi kejongi. Ban bangin yo ru ya kalat. Bangin maningin syakri yame ken kutrai hakapor kapor mempenyo yangi kum hakane kesngi ken ko kunrat babha nyai ngu ro ya kane kesngi ka bokraw kum ki bangai ken kutrai bangi yo ban rakhe ya kane ka revival Sunday ken kutrai babha melai ke jing start ke jing syampang haki bor ki bahalor hak assembly bakan yo i ken kutrai badan kam pen thmai sa chisin biang yaki khon ki jong me hapok ka assembly ken kutrai kumda kalabu kerpang yaki ne kesngi ken kutrai katayo ka revival week bangin wan hajan jong me ban the bok ken kutrai yo mun se mu jong me hapok jongi ken kutrai namal me yo i yaki jing long bre ku jongi ka badap yaki jing klot yaki jing shrine yaki jing tuna ken kutrai bala da mun sim ba kho jong me wan sai chesen wan thau thmai byang yangi ken kutrai ngila ban long kum ka tiền ka pamela pen sngau lang ba chakri ba kodo jome ngilong tangkum ka plastik ken go trai ka badap da ke ke ba pot janya ki jingya lenti ki jongi ken go trai apa ki breu ken yo i ngilong ken go trai ki ba itenan ngilong ken go trai ki ba pho ngilong ken go trai kum kata kalom jing tap ken go trai ka ngila pushara bha henrei ngila pech chapo ha ba ngila tip ken go trai kalong ta ki jing pot suda ken go trai namar kata ngi ai ngo ya ken ka sngi ka ba kraw ken go trai me pen yo piang ngi sa chi sin ken go trai ban yo ngeu ya ka khubor ban thao thumai ru ya ka jing long men sim ka batlot ki jongi ken go trai me yo i ya ka long ying long sem ka ni ka ri ka ba i ki jongi me yo i ki long ying long sem ka ni ka balang ka jongi me yo i ya ka long ying long sem ka ni district presbytery ka sinod ka jongi ken go trai ki babon na pdeng jong ki dai ki khon ka na sil spa ken go trai me the da ka dorba ka snam ka jong me ken go trai rei me yo i pat ka im lang salang ka long kum no ken go trai ka ba mi dai satya bat ka tha ka ba me thao yang ngi ken kutrai ka jawang ipa yo i tu ki shar kai ken kutrai ni yo i ki jing bom yang mam yo i trai tang ki ki jing bat non bala don ki jing bakla tang khandiat ro ken kutrai kim salia ban sim ye ki men sem ki bakodor ken kutrai trai to isn es de ban thao tu mai sa chisin pat ye ki lempe yin kristan ken kutrai apa ki yin kristan ka long ka badap do men sem mo kho jong me ki so nang ta kin sai ja ka im lang salang ken kutrai ki so ki badap do men sem ki jing roble ken kutrai ibadap ta kijing ya ek ibadap ta kijing ya ma ibadap ru kijing shai ken kutrai ban la ban phalang lempat che ki we ken kutrai ai kan sedang shwa na ka ye ka jonga ai kan sedang shwa na ka ye ka sam kristan na ka ne ka palang ken kutrai yo yo ngau ken kutrai ya kijing kan dia anak ki kon samla kin trai ki ya lenti ki jong ki namar kan ka perthai kin kutrai ke hikai ki da ki ek kin trai ka bi isuk kin kutrai ya rab ya ki kin kutrai bikin nampet ya ka perthai hindrai kin pet ya me kin kutrai utrai wala penyelam yang isya kejing em ke babet berkebasisa kin kutrai ai bor yang ikik me kik paru pangila penyelam yang kon kin kutrai ha kalenti ke babet berkebasisa kin kutrai ngilong sisa tak ngilong kemi long ke pagi baduna dalade ngidap da kejing sron kin kutrai ngila percang ya ki bat peni ha kalenti ke badai kin kutrai andai nadu bagi dang rit kila ban kongu yang i andai las dang he dang stan kin kutrai ki yo i kejing kai bon jat kin kutrai kilendet no ya ka e ke bagi kemi ki pa jong ki ilai kai ki king trai tao tu mai king trai ki bagin long kita ki khon king trai ki ba kongu ila ki jong ki me ki pa namala da ki kongu ila ki jong ki me king trai gadon ka hukum ka ba me ang gadon ka jing kular king trai wat ban pen slam ya karta jong ki handa ka khandau wat pen roi da ki jing kar khu ki jong me king trai ki irap king trai haba ki yo atrai ki me ki pa ki bala bayai ai bikin kongu kin ku tunai dan lepring jong ki bala lendet nak ru kin ku trai bala ngap jing pensoi ba bonjat jong ka bane pertai kin ku trai bala ngop akal lenti ka ba kendriang ki bala jingai no na me ki ba ngop ak jing di ba bonjat kin ku trai nyai ngu ye me ye ka sinot ye ka assembly bala persang kin ku trai kat la kat yai ban yirap ye ki ban seng ye ki rehabilitation center kin ku trai ban kenelem ye ki ban pen snotho ban ajing ngot ban ye pentengan ye ki kin ku trai ban kring pat kin ku trai ye ki syak jing em ka ba thumai kin ku trai
ai bor ya kinong yalam atrai bakin yo ya kaman sem ke jing ya ka hukum kita kin kutrai ai bor ya ki bakin dap ru atrai ke jing start ke wan naga khat ke jing snai ke jom me kin kutrai namala tangin yo takan ke jing start per thai kin kutrai ni longkum kata ka keti ke ba thai no kin kutrai ban bat sa atrai ya ken ka bat ka ke jing trai sitom ban wan lam per ke men sem ke lat kin kutrai ai bo men sem jom me kin kutrai dunia ban syang dap kerhai hak dok not ke jong iken ko trai mengila atrai ban long thai sakri ken ko trai bom thai chu ken ko trai ban kit lengkon nam ta ke jing pha ken ko trai ke ban yesriem dor bat karen yeng ke jong me ken ko trai utrai jong i u Yesus Kristus ken ko trai uba map no ken ko trai wat ye ki breu ki bala pen sitom ben ye me ong ken ko trai to map no ya ki na ba kim tep ken ko trai ye ka ek boi la le ni long tangi breu ki ba pop ki ba chran ken ko trai la dan ta ke jing bakla khandiat ru ken ko trai ngibat sa ya kata bangikit akren yang ke jing im ke jing baro si jing im ken ko trai ngiklet yala de bangi dai kita ki kon ki jong me ken ko trai ngibah ban map ya ki ken ko trai ban klet no ya ki ken ko trai mar ke jing map ka kring si ki wai pat ken ko trai ke jing im ke bom jukut ken trai ai bori ngi bangila ban le ken kom trai ai bom sim bo ko jong me un thang ya ka ding ko ba hem po jong ngi gombau angel ken ko trai lengbau rengading la thang ya ki sentur jong u saya ken ko trai bala be no ya ki pop ki badan haka dok not ka jing long ren yang ke jong u ken ko trai ba sa chi sin pat us ngo tho ya la de bo long u ba khoj ba ba me me la ong mano ban lech chi ne prthai ban ya lap ya ka kerteng ke jong me ken ko trai us ngo tho ya jing long man si ba du ong nga hang ne to pha ya nga irap ken ko trai ngi ro bang long gi breu ba pop ki ba shran ken ko trai ba me la thang no ya ke jing bombit bombiang ke jong i ba me la map no ken ko trai ke jing duna ki ba pun setap ke jing im ke jong i ken ko trai mengila ban kit leng kon lem ya ka kam ko jong me hala jong ka balang hala jong ka im lang salang hala jong kano ba me ai ngi bangila ban le kum ta ken ko trai kenang ba ka im lang salang sa sin pat kan yo ya ka ta ke jing suk ken ko trai ke jing suk ka ba ha ka to ka por ka ba men syua ka di bible ha ka riwels ken ko trai kum ba syakri ba ko rojo melapen ken mau buat ki pulit kim don kam chu ban le yel ke jong ka kam ram re ki don kam ban ruai ban ya ro ban seng ya ka kuata ka kuayar king ko trai ban ya lap ya ka kerteng ke jong ai bor ya keri ka ba i ke jong i ken ko trai ba ke jing wit jing wa baro ke jing kenrum kendam ha ke im lang salang ken ko trai bangin phai no ken ko trai chame bangin phai no na ke lenti ki bomman ki jong i ro bangin penrit yela deh khmat jong me ken ko trai bangin la ken trai ban long sin pat ri ka ba e ki jing badap ta ki jing suk kar hai ken ko trai ai kan sedang chuan ki balang ki jong me ken ko trai ker khuru ya ka balang ba e jong i na doi pastor men besan idong syarai balang ki long mi ki long pa ken ko trai ki bedai ban kit lengkor ya ka kam ka jong me ai ki jing start ki jing ko ngo ka jing ngau thu ken ko trai ba khmat jong me ngim long e tang ki jing penrit ken ko trai ker khu yo chekri ba ko do jong me ulan ra an ya ken ka khu bor ken ko trai nang ker khu ya ki jing ka sem ki jong ker khu ya ka kam ka ti ki jong u ken trai ngis ngau thu ka long ka ba khia ban kit lengkor ya ka kam ko jong me na ka perthai ka badap ta ki jing ken riang bari ba mutlap ken ko trai re to ai ki jing start blai ba wan na ka khat ki jing snai ka jong me kan kup ha ka re yeng ka ju long lem ru bar ke jing kesem long lem bari khu ni badak ret ben lai na ke jing pang system ben lai na ke ke baro ke jing pen choi jong ka perthai en rap tang jing ker khu blai ba wan na ke khat ke jing snai ke me long lem bar ne ka por ka bang sa ke jing syakri jong i hatu chibit ru mai la ban pen kut ye ke ne ke sngi king ra ke jing sai samla thau thmai ke samla ke ba e jong i ken ko trai kum ba ke kit leng kon adu ba ke dang samla ai ba ke nom ken ria ru anda kila he kila san king ko trai kin long ki syakri ki bokoro ki jome ban ra ye ka lama ke gospel ke jome hakane ka perthai ke bangidang im king trai simti ye kane ka por nyati hak di lam ke jome king trai makini barong in duai da ke jingej ke baskem haka kerteng uji sunang pen im jungi wala yap halol ka ding pna na mentaki breu ki bapop ku mangi na do menta syapom jukut amen Ngi aingu ayo blay blanur kat bat ngi lang bang na kapon ado basdang haduk bawai no jong gene ke jia seng ngi pen pau jo so borom ya baro ke no isem menta klem de jer keteng no bat nga pen pau ke jing sungu ke bekerpang nai bentai pastor jingi reverend Rishan borlang dekhar kemdai sibun pastor na ke bentak na khubor ke badai por ke khubor ke badan kam yangi kum ke bangej Ngeni amat yang jing pentamai board haki download ke mensim dengi lang mana ke khubor di Bible ke batuan ra apa yang pedang jing ke por ngin mi nang ke ying ke jong boleh lengkap ke khubor ngin kan mau ke download jengi kam long ke plastik ke batap ke pan pod mereka download jengi kan long
ka ying shong mun sim ba khoi ka bor ka jing pan thamai kbai shun pastor ban iso tho nang ne phin mi pastor phin le chak wai pat ka jing shakri pidon ban ai ko bor kiting ka jom blai ni pha I phi pastor kat ka jing ka khu kerdo ka jing tuai bo blai se ban dor kat bat phi ha ka wai pat ka jing seng wai pidon ban ai ka khu bor kiting jom blai ka ta ka long ha katnat balang penthor lum pedeng Keberai ke bah wadon hapo jang ke balang prestrian langka. Ublay jang ke jing suk ublay try ulong rekat bat pi pasor bat iba Jones Thor ban le rekat bat pi. Toai ke kubor kin ke ublay kanang roy keleng lang ba jing syakri ke bodon pleng jong pi. Pastor kublay ro shibon ngai kublay ro nam tak Thomas Jones Schools of Mission. Nyedon menta pasor na kapor ka jing tuai ga kam ke jong ublay kanang ya chaprang lang ba jong ke kam mission. Tinggi ya hak ni kapor ke bawah no ni snok tilang ban ruai ke jing ruai ke ba sunspa prapo kandai sunspa prapo kandai atrai pha revival ai kan sedang shwananga penim lakabalang ai kan sedang shwananga baro san ri record ke jing ruai ke ba sunspa prapo kandai lekut ke jing ruai ngas ba ban kerpat itemesan yang i temesan IW khasa no Banduai lengkot badru ban pelai ingi dak jingger ku penwai jingruai besan spa prapa kondai Atrai pa revival atrai pa revival atrai pa revival I kan stang shwananga atrai pa revival atrai pa revival atrai pa revival I kan stang shwananga ben baptis yang atrai ben baptis yang atrai ben baptis yang atrai dakading umensim ben baptis yang atrai ben baptis yang atrai ben baptis yang atrai dakading umensim ben hem hapojonga ben hem hapojonga ben hem hapojonga dakading umensim ben hem hapojonga ben hem hapojonga ben hem hapojonga dakading umensim ben lakabalang ben lakabalang ben lakabalang I kan stang shwananga ben lakabalang ben lakabalang ben I kan stang shwananga I bolbangan yalam I bolbangan yalam I bolbangan yalam ya kaketeng jongbi I bolbangan yalam I bolbangan yalam I bolbangan yalam ya kaketeng jongbi Ihwai Kubdi habangin sebi no na gadi kijing kapagantang kajong may ablay kabawai no cho gadi kijisik Higarpat do islay bansya baki iki bahro kibangilyo pediang
kijing rubai kijing syaskor ike ketin kejong me ha kabapudi ka kijing duai kijing kerpat ki bagi labo kabat jobe bat kham tam ka khubor ka ba im ka badan bor ka ba balapen sngo pedeng jongi ling bau sakri jobe kin song de kin song sa bat kin yai kersoi hakido not kimin sim kijing im jongi man keski ban sandur ye kata kijing im kristan kabasisha hakadi ka perthei ka bakindria islay ban kerkhu yegi wei pai wei nado ke beretam hado ke balasan ke balarang ba bangin mi no nang de ken rabi ringkat bat ka khubor ka ba im ke dong be ha ka bawai no to pelaj ngi nang de te kijing kerkhu ai ba kijing ai eu jisu kris bau trai kijing iet ba ubleu pa kijing slok kijing penthamai bor ben sim khot kit song dap ha kijing im dong ye wei pai wei kit long lem lo rangkat bat gi bat kin ya lam ye kijing im dong man kasi kit long lem ro balau jong sakri jong me bala ai ko khubor lem bat upai lang jong ubleu ba mane yo ubleu ba im ha kini geri bat keleng ka perthei nado mentabat sedo ki ba bom tu kuru amen